Kumbang lagi kini kisngi belada bakat ma pedang Russia pada ke Ukraine kelas tang hak arbu sau torek jong rompang hak bau presiden jong Russia ulah ong bakat Russia kala yo on penjat hado nyau bu sau tuli ki cakash pai jong ke Ukraine. Kani ka jingjakan wan rajing kiri ba pher bat kumjuri kari India. Tukum ta kan ni ka video tungin siapa je ka kita ki jingmal ni kita ki jing ki ba ki banjana ka mata kari India nak daw jong kan ni ka thma. Tukum ta ko parlok supaya tu bakot nama pintip bat sa share shaki way. Dia ayu ka India kala perkata ka bedai bat kan ni ka jingja. Hak sai jong nu ke India ka kersan bat ke India kan yok mentoi da ka kersan ya nu hak wede bat kan ni jingja dang hak ni ki benai beladap ke United Nations Security Council kala wanra ai ni jing akhmat ke dorbar ban penlong da ka jing vote hau lai pau torik jong benai Januari arjar arpua bat ke India kamsim la tre ban vote ya nuru kata ka mot ke India ka don hapdek kata ka mot kamsim la persha la ni kamsim la kersan ya nuru bat ke ka da kula penlong ya ka India ban le kumta tungin sepet akan ke video Habangi pa ke India ka Russia ka don hakaway ka side bat hakaway pat ka US bat kiway pat kiri na ka dauba Europe. Namar habangi pet ka India bat ka Russia kala dan lupa ka jingedai ka balas slam bah. Bat hakaway dai bat kitiar thama bat kitiar jong sipai India kumba hado prabusan persen ka India ka yo bat tang na Russia sudah. Bat kumju ka Russia ka dai ka way ka ri ka ba kershan bahai ka India. Hakaway dai bat ki jing gi bami syaki than bodo jong ka benta jong ka Kashmir. Hakawi ka side pat ka India pat ka US kumju kini ru gidang jingedai ka bas kemba deng jongki paling ba ka kuat hakaba ka ni ka group ka kongsan bahana ka ka India ka kan topic South Ligi kum kari India ka US ka Japan bat ka Australia namar deling ba ka ni ka kuat ka India bat ka US ka dan ka agreement bat ka plan na ka menta ban yakun ni jing ki pawan na ka China bat ka duriau ba jong ka India ka de ka way ka benta ka kongsan namar ka ni ka pensuk shibon ya ka India ha ka bay de bat ka yadi yathiet rengkat bat ke US bat kiwi pat kiri bat nak benta ke India kan ka kuat ka dika grup ba kongsan kumta ka long ke ka ba nak benta ka ri India nama lada ka India ka lej akan no side do kan dan tang ka jingdu nong sudah kumbadan ka jingong mo ba umjudan nong job hakatma namar nak benta kiri pat ba katma kam dai ke ka kubor ba sotanat bun ki jingi kin wan ling ba ka ni katma bat ka jingi ban kong kalongan kata ka yo ka hat khamta me ka business kumbang tip badang kini gisngi beladap ka Russian stock market lahir do san 4% tang ha ka hisngi namar ki babun ki bang bat ki currency jong ka Russia ki asha khanglot shaki we pat kiri bat kani kan kata ro ki babun pat ki we kiri badan ha ka dau ba Asia namar hadin jong jing her thma jong ka Russia ka US kala khang bat perking ha ban ai bha ka Russia lani ka Russia kan dunong shibun hak bai de bat ka pisa ka tingka namar ki babun ki bang jong ka ki asha khanglot bat kumbangi tep ka Russia ka de ri ka bawan balai ha kaman penmi ki umpenyang na pedeng kiri baro apartheid bat ki babun kiri badan ha Europe ki yo umpenyang petrol hado lai pulai persen ai tang na kari Russia bat hadin ba ka US kala khang ki babun ki bang bat kumju kala khang ban ai bahai ka Russia klampa pa kini kisni ki bensawan kan seduna ka jingpoi petrol sha ki dau ba Europe bat kumju ro ka dau ba Asia para baja kum ne ka do jong petrol kan sakio dang mencem snem UI ba ka India ka do jong petrol ba ka diesel kelajan kot chispa tengka pan ka daw jong ni ka thma ka do jong petrol ba diesel lese kala ban kio ba tambyang na nyo la ni pratengka pat kumjuru ka do jong ka by flight kala ban kio na ka 4% cha ka 4% pan man la ka por ba kio ka do petrol ka do jong gitar gitar kio namar ka jingbon jong kali gi badawa padan kam umpnyang man la ka sni bat ka kataru ya ka business ni ki kharkhana namar kini dan kaman pinpoi tiar na ka weke chaka shaka we pat lim baki kali bar habak kiyo ka bai umpnyang ka bai kali ro ka kiyo bat kumjuru ka bai tiar ka kiyo bat kumjuru ha ka bai de bat umpnyang bam ka baka India ka pandan kam kumba 90% ki wantang na kari Ukraine bat ka India ka jushim da ki lak ton tang ha ka shibanai panyo ban pandan kam henry na ka daw jong ani ka thma le se menta ka dor jong umpnyang kala ban kiyo bat kan kata ro ka pisa ka tingka jong ki babon ko parlok pi ba kumnu ka ni ka thma kan kata shibuni ka ri India Hendrai ka jingsia ka thmakam kata tang ka wai hendrai ka kata lo ya baro hendrai ko parlok tungin kan mau ka jing tuai hau blei ban ngets kemba kini ki barokin kut no shisindan nang baka jingsuk ba ka jingsingan kan wan biang sa shisin hakini ki arti di kiri bar kumju aka pertai hi barok wai